Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kaseng kabla KNBI kan Hynñiewtrep National Liberation Council HNLC kala kan nok bau president yang ka Voice of the People Party VPP u Bah Ardent melebasai moj udan ya ka jinglong arsap ka bakrau halor ka riti tenrai u Khasi da ka kan nok bau ya lap syapang ka jing ai jat kami haran san paidbah ka bayala di pat shimet u penyaj ya ka jing ai jat kapa haka kerwa bala penmi do General Secretary jang HNLC u ba sain kepa nong trau uloong baki nang yalam ki bakan thok pyrshah ka kitab bakhoj berkariti tenrai na ka benta ka jing mentoy haka sain perthai ki dei ki bapenjat napok ya ka jinglong tenrai jang ki trai ri trai muluk mentah megalaya dan ki nang yalam sain perthai ki bakaren da ka jing sarong syapang usim David bad usim Solomon isim bari bana jengai ba bat balayat palat ki hajar senem mensyuah nrei kimla pat ban buram yagis im lajang bat yaki dorbar hima ongka kerwo ula benrap ubri ubam don buram syu yala ki jang kisim kariti dustur bat ki dorbar jang ki longsho man shwash suki kinduk no eka jing itu bakerpang bat kaburam ka jing buram yaki dorbar tenrai jong ni kampen long yangi bangin long ki Kyrshan baduna jinghe ka jing penlong yangi kum ki brew ki badang ken mau ya ka ka bangi dei ka HNLC kala kenno bau Bah Ardent ulakan tha pyrshah ka seng halor ka jingeda ya ki jing smokia halor ka kam sanat jong usim sora habapan kesan ya ka jong ka jing start syapang ka riti dustur jong Khasi haka jing elang paidbah Bah Ardent melbasai moj presiden jong ka VPP ulakan tha paidbah ka HNLC namar ka jing yada jong ka ya ka jing smokia ka bahok halor ka kam ai sanat ya usim sora ulakan syai ngade u Khasi ngatip bahaya keriti dustur berkejing long tenrai ong kekerwa nrengi keli baik ya kani na paidbah hatu uni ubri u im katkum ka dustur ajat kami tani ubri u basujab ya ki vote daka labo ikani kejing keli ki khun jong u ki dei ki ba ajat kapa kani kam dei ka khana khli tang ap kani ka dei kejing shisha ong ba san kupar ka HNLC kalapan kesan bakum kani ka jingle ka pentlat ya ka jingkam jang ka VPP ba ka buram ya ka riti dustur ka manifesto ka VPP ka kamshai banyada ya ka jinglong kerpang ka jat benriu Khasi ka dustur tenrai bat ka akor ka buram ki trai ri trai muluk andela da presiden ka VPP ubot shimet ya ka jing ajai kapa habaya lap paidbah pat ya ka jing ajai kami kani kamut ba ka VPP kamde ka parti bangej ya ka riti ka dustur kade ka jingle drama ong ka kerwa halo ka kam sim sora ka HNLC kala kenno baka jing pen slam ban ai ka sanat kadai ka bala pensyong nongrim haka san perthai habaki khun ki hajar ka hima sora bat ka HNLC ki layeng ban Kyrshan yus im maremdor kumunong ya benta ubahop ka HDC kala klet ya ka sur jang ka hima namar ka jing mentoy san perthai ka long ka bakham kong san ban ya ka mon jang ki paidbah kala ong